Shisingi hadian baka Meghalaya High Court kata kakhalai terik luber baka lapen mi ka hukum baka lakadau syai baka sarkar jela kadai bensil ya ka jinglun na kabenta ki shipau perton ki bor pulit ka Central Industrial Security Force CISF nalor ki wepat ki jinglun kam na kabenta jongki bante lakam ya ka jingti bat jingkhaido yong be an ha ka jela kah New Trap Youth Council kala ong baka long ka AK ka wasngusi baka jala Meghalaya kan hab ban sim jikit khlie ban penlut pisa ha ka ni kabenta khamtam ha baka hab ban siu syaki pulit ki balden lepa Habakran sikila pthai kubor ba Robert June Kharjaren President ka New Trap Youth Council HYC uloong bakalong ka AKA ka basngongsi baka jala Meghalaya kan hab ban sim jik khli ban penlut pisa shushu na kabanta ban siu syaki shipau perton ki bor pulit ka Central Industrial Security Force CISF nolor ki weipat ki jingdon kam na kabanta jongki ban te lakam ya ka jingti bat khib di yong be an ka jala da ka bapen pau bada ka pisa pai ba leng ba ka khajana la siu se kinong trei jong kitrat sarkar wa per kum ka trat pulit ka jala uloong ka jing tuklar ka yeng ka shari ka pen i bak sarkar hi kamle e banya da ya ka te kambe an da ka yeng ka shari ka penmi ia ki hukum ki ba pen pau ba wat yeng ka shari ru kam shania asu ya sarkar bat ya ki tanat trikam jong ka sarkar kum ka district administration ka mining and geology bat khamtam ya police department hak baidei bante alakam ya ka jing ti bat khai doyong be an ha ka jala ka jongi ngam tharai ba kum kani ka jingjia kala jia ha ki wei ki jala bat lese kadi ha ka sin ka benkong ba ka ying ka syari ka habban pekno da ka central agency ban pentrikam alani ban khmi baki an ki kanun kin yaj bet ye renti ha ka jala ka jongi ka longga ek ba penbitar sin perkhat na mau beli lada ngipet ka Meghalaya ka jongi ngim la ban len hot ka don ka jing duna ha ka tanat nong ka police department hanri ban ong ba kala duna hadu kata ba don pulit syu ban pet ya ka jing yaj jong ki trok ha surok ba highway ka long ka ek bom la pedeng lada penpet ya borok kawai kalentiyaj jong ka highway ngidan sibun ki police department lani ki police station lani ki police outpost ki badan harut surok jong ka highway sendan ngidan sibun ki traffic police ki bayeng ha ka highway ngidan sibun ki patrolling police ki badan ha ka highway ngidan ya ki gate jong ka transport mo ki badan ha ka highway ti lada an ong ba kita ki police station lani ki police outpost lani ki police personnel lani ban ong ki gate jong ka transport ki ban highway kim la su ban te alkam ya ka jing kit bi anyo doyong bad ya ka jing kit palat put ya u doyong ka long ka ke ba ka bom la ban pedeng kani ka pen pau ya ka jing ya don ketilang jong barok ka ka system ha ka ne ka kam ha ka ne ka kam ka pen pau ba imat ba nadu na jerong nadu ki menteri hadu ki tanat rekam ki ya selalang ya kani ka kam hot ladang ong ba ka police department kam lap ya ki jaka di doyong ha ki jaka ba kam kandong le se ka wi ar teli ki jaka le se ngila ban pedeng ki bom 4 lat kali ki bom yo ti hendri ka jing don menta jong ki satellite ki drone mo ka teknologi ka bedon menta lada ki pedon kam tang da ku drone na satellite ru ngathai lalam mano bati doyong mano bom ti doyong be an tenrai ka dik ke bas ngusi adu kata-kata bat ka ba pen pangnut da ya ka ka ba ka mi ka order ka ba menin ka long ba menta ka hekut ka haban wanra adu shipho company ki CISF nalor kata ka ba kham ngusi du ka long ba ya ka ne ka bailut bicep haban siu na kapala jong ka sarkar jela habaong haban siu na kapala jong ka sarkar jela kamut haban siu na ka pela ka jong ngi kum ki pajba no sosnong mangi ki pajba no sosnong la de siu ya khajana ngi la siu ya ka badi ban siu cha ka sarkar la ka di ka kuna la di ka khajana bat ngi khmil lenti ba ka sarkar kam panon kam hok ya ni pisah ka jongi ngi khmil lenti ba kan sna ya ki school kan sna ya ki hospital kidon ki jing angnut jong ki pajba mta ban yo ya ka state university la ka jong kadon gajing angnut bangindon ki hospital ki babiang ki surok ki babiang inyo ya ki skim bat ki lat penroy ki babiang tilada ya ta ka pisa da ki prokuror en penlut no ha ka ban siu ya kini ki shipho teli ki company jong ka CSIF banle ya ka kam ya ha ka ba ka tanat sarkar ka di banle
ya katanat jong ka polis, ya katanat jong ka transport, ya katanat jong ka mining and geology. Banle ya ka kam ka ba katanat polis ka di ban le. Habakut ngi pajba menta kalau along ngi la along ku bangi haban siu arsin ya ka juk ka kam. Syaka polis department ru ngi haban siu, syaka transport department ru ngi haban siu ka tulop, syaka mining and geology department ru ngi haban siu kumju ru syaka central agency CSF ru mentang haban siu. Ti habakut hi ka jingdu nong kan long yang ngi ki pajba. Na kani hajaka bangin yo ki school, hajaka bangin yo scholarship, hajaka bangin yo tulop ki no hikai, hajaka bangin yo ki hospital ngin sadu no nang belikan ni ka pisah ke jongi ki pajba menta ka haban lik no syak ni ki tenat ya ka bante lakam ya ka ta jingti doyong be an ban jing calan doyong be an. Ubar robot jun ulo ong ru ba ka jala Meghalaya kam don kilat penmi pisa ki bakhlan bat menta no pai ba kan klong ban yo penbiang ya ka te ki pisa syak ka CISF. Ulo ong ba kani kami nak jing pam sap ki katu kat ni bat mentau pai ba ungat ha ki jing e Ka kut ka intervene na mobli ka lap ka tip bakadon ka illegal mining bat ka legal transportation nginom la ban ong ka kut na mobli ka kut ka don la ka jong ka board ban intervene bat ya ka ne ka board la pen kup da concern ka India hajing sha ka ka bale ka kut ban intervene ka di ka babha nam ta ban safe ya ka pelateng ka jong ka jela khnang ba kata ka pelateng ka an penon kam ha ki jaka bari ban penon kam tingi haban ai khobli jing shai ka jing intervene jokut ka bangi haban keren kalong bala dangin pek kat kum kani ko order hadin ba ka high court ka phapan khre ya ka blueprint lani ta ka working plan kumno ba dei ban le nam ta ban te lakam ya ka jing ti doyong be an bat salan doyong be an ka sarkar jela ka lapan khre ya kata ka pelan dan ni kata ka blueprint ka ba long impressive mau ka kut ka penon kam da kantin grandioses ka bomut ka bala he ka bala khrau but kat kum ka ni ka order la ong ba ki pan hadu sispa an repo company ki company ki pulit la ni ki central agency but hakawai ka kawai company ka don sispa lai pesan ngut ki personal tila da pin ken sispa an rupo but multiply da sispa lai pesan kala po hedu art huwe jan ruspa ngut ki police personal ki banwan bante la kam kana kani ki digi pin khre jongka state government tang ban snai ta ki barak kumba ong phi ka pau ba ka state ke indicate adu lai spa khan rekrut tang ban thit ki kali system san Puprakro, ngimpat ekran yang salary, ngimpat ekran yang PAW, ngimpat ekran yang mes, ngimpat ekran ni kiwi jidon kam. Ti hadu kan no ka state mo ka pha ya kata ka blueprint, buat ka jinglut yang kata ka blueprint ladangin suya tharai mo, kalawan poi di hajar kro. What hadu bakalah penlong ya ka high court ban reject ya kan ka proposal namar kalalong buat ka high court ro ka haban keren. Kalalong kumba keren tomet mo ban ong balada ngin ailat ya ka state bakan penbiang ya kata ka jingdon kam jong ka blueprint wat udoyong ru unlut no naka na ka jela ka bomut kata ka jing pen kre jong ka state kala sule ya ka ke bom la ban long bat ngisungu ya ka haikut ka ong bangin bu no tang shpotli shebu lada ka haikut ka pediang ya ka jing pen kre jong ka state kamut dagi hajar kurun ngin su sep ka pisa jong i pajba tenre ka kut da ka jing start da ka jing sampang jong ka kong ngin bu swa tang shipho company omde da ka CRP namar ba ka hap ka jing page hi jong ki IPS nri da ka CISF ya ka ba kan page bat ha ju opor omde tang ba kan page ka jing salan do yong ki ong ru ki laban page ru wat ka jing wan penpoi jong udrok syaka jela ka jongi te ka jing keli menta kolong lada ka tanat pulit jongi ka transport department jongi kami yo isu tangnya ki trok ke bayat na doyong ki bakit doyong ha highway ti hatu kila mo ban check kita ki nong ki drops li ki bakham snu susu ban ya kani ti kani ki babu yo dak jengkeli u bakrau ya ka police department ka budan buram ka jongi ka babu ya udak jengkeli u bakrau ka jengkeli menta kalong ba hatu kimdon ya ka jingla ban le ya kani kam lani kimdon ya kamon lani ki don ya kimon ri ki breu ki mana jerong ki penbor ki benom le kana kam kanu ka badai menta hatu kim don ya ka jingla lani kim don breu ban le lani ki la bat ki don breu hanre om kita ki high level order kim sha ki ban le
tenri kan ni ka pen pau bet ya ka jinglong ya selalang ya ka jing don bentalang kam dei syuk ka kamburi ban ong ba ka sarkar ka don bentah ka illegal trade jong ka coal mining but jong ka coal transportation kata kam dei syuk ka kam ka boburi but habakut hi kini ki jia na ka dau jong ka jingkwa pisa jubor jong ki katu ni ki briu ki badon ha ka bor but habakut pat u ki badu nong ka andai hi ki pajba kumba ong hi ngadang pun kan mau ha ka wiki interview ba kumba ong upu Francis ba kador jong ka jing bam sap and siu de ki baduk ti kani kala urlom na kadau ba kita ki briu ki jongi ki badon ha po transport po mining and geology ki badon ha po ka home kimle ya ka kam wan ka CSIF but ya kata kador hap siu mangi ki briu ki pajba dak babu jingkli baya katanat pulit ru haban siu bat kumjuru mentah sai ki perton CISF ulong bakani kanang penhiran pisa susu ya ke jela meglia bat kan sami sibun ki jeki dawatulap hakipor banwan la da kumni ga jia stang sibana banai kino hikai la ban mi hi surok ki mustarul ki haban mi hi surok ki agama di ba mi surok no blai na e ka kastit kan yo extra money ban pay ya kini na e kan yo ka haban sim nang ni nang tai te wei la sim te kala don singta ka ba ma kalong menta kalong ba subuh mta kastit ka sim ya kan ka pisana ka police department kuat ki pulit ro ki haban mi madan ta bandawa surok o bandawa tulop wat ki nong tri subuh mta ka sim na ka transport department wat ki nong tri transport na se ki haban mi habdin lai banai so banai ban ong bapet ngim yo tulop no belai la sim no naki hi ban siu sai kini ki CSF ka jala ka jongi kam de ka jala ka bun revenue kalau ka revenue jongi kalong limited ka central government te ka nom siu ya kum kini jing ai ka kanu gadur kan yarap no beli kumbang ong pingi la don lupa polis ngila don lupa ka transport la don lupa ka mining and geology department ngila don ya ka teknologi ya ka bangila ban tris ya gini pin subu tang CCTV man ka 10 kilometer ne san kilometer lalap manu bakit tu ya ki ni ki doyong lalap tihenri habakut ki jia ki no beli ngim semlayo ya ki no sensar ki bakut ngim semlayo ya ginau sensar ki ba kwa shisha banwan ra ya ka sensar khadar ka babit ka biang ha ka jala ka jong